Sakawipat ka jaka jongok ka perthai kalami South West Kasil Smokerwat ya kabala tip kerteng kum ka Eco Camp pendan yasiat kabala penia dak yatili Eco Tourism roba bat Kerilang Fishing Association. Aba pli ya katai ka jaka jongok kai u menteri ketanat PHC uba Renikton Lingdo uloong baka jingdon kum kitai ki jaka jongok kai kan kring bahai pai ba khamtam kitu ki ba ye ya kami mariang khamtam naka jingdon jong ka thwei usngi kulut hagani ka si la ya don langru ka DC jong ka South West ka kongsi kharungor BDO ki officer ketanat fisheries bat kwe kwe. Laju persang ban mare na kawai ka jaka harin kawai pat ban yo ban pet ya kajing internet ya kajing itiang ha ka bau play try kan rat ula IA hangi kalong sisa ka ba koridor haduk kata-kata bagian perkhat haduk kat no kror kan lut ladang isna ya kada pung kumne bersina da ubreo handre ublai try kan rat ula IA yangi klam da penlut IA ha ka bangi isna kumne kumba kalong manta ha kajing penlut ka ba khandiat na kali ka sarkar badiok kan snai ke gam ka bangi yo pada ban pet ya ka jing itiang jong ka wa jong ka pung hang ne ki babon ki bakum kini ki jaka ngalayo ban pet man ha ne ya ka kshat hang tai ha ot rangai u chief justice layo ban pet man ha ne ya ka kshat ha po jong ka urnar ki babon ba ki jakai ka bangi mlak banjer ka wei hadin ko pa ya kijing internet ya kijing itiang ka boleh terkena ulai hakiri kidong kijaka kijongi bat ngin nang lap kidang don ro kibangin 4 lap ya kibangin sedang don katakan new discovery bandang lap ya kijaka ki bat mai hakabat kidon kijing itiang ban pet ya ki paralok ki para snong para thau na ki artli ki snong hot na kaleng ka sarkar kalala kala persyang menerap khandiat ya kan ek association hakaba pinyo man snai ke kam hangne bad ko abanong ye kalong ka masya ban khne lenti ke jingarap na ka sarkar hendre nga sikwa bade thu ye ka jing keu jo ka tourism hakalang ka prathai kam de e ka jingarap jo ka sarkar hendre ka de ke jing wan shakmat jo ki riu shibet ki entrepreneurs hakabatin wan bantai barsnaya kita ki guest house barsnaya kita ki resort hakalang ki jaka namar kata ngawan hangne ban perslor ya ki traisno hakaba hiyo kabakum kane ka kabu hakaba boleh tekarap ai jaka ka internet kumne perkhat ya ke investment kat ya ka hila kumno ban penbaha ban internet ya kini kidong ki jaka ka bangi im ngisa hakaba hintei ya ki resort bantai ki guest house ki ba khambha ban ya kane ka ba sarkar kala ai hang ne